Kakun nyotrap National Awakening Movement kaknam haka jialam uba Thomas Pasa Working President haka arpsau tri yoyong arja arpsau kalalai pan ajing to show Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings iem badalilai kamdei ban I trading license yo singhania uba yo eka kontrak ban le eka laundry service ni ka kam ban san bat pen khot jan hanegrims kumban shukdo baka khnam State Youth Wing haka khat santri yoyong arja arpsau hadin ka jingyo jingtep halor ka jingyo kam kontrak ban khut jan da way bar jala ubam dan satiai ka trading license na lor ka jingmu jong u ban be kamru ya ki try mulok ki ba try lupa hanegrams kala lej ban yakran bod deputy director upawan deep habakran skilat pathai khubor hadin ka jingwan ya kandu yo CEM uba Thomas Pasa uloong ban nakliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kan phajing tho sha ki bor badai pe ya ka negrams bakim dei ban I contract ya ki bar jala khlam ka trading license na lor ba ka dei ka jing try kam ka bala ban try da ki try mulok Hakni kacung baladep ngila awan ni kendu ya deputy director admin jong kandirep. Kacile kendu kacongi gede halor kacung kubor kacongi badan uwe ubam dei ukasi. Ula yo ya kene ka kontrak ma hal tepo nigrem. Bat umdon ni kene ka trade license. Ya bangi kelino deputy director uang ba kila aya kata kontrak henry ke nigrem kala batha yung ni ubar jala ba undat sim ya ka trade license na police council. Kena kalian ngajungi ngawan ni kendu mentas ni bak penyait dak awai ka jing tumu ka basyai ba nak kalian ngajungi katkum ka jing ibor jong ka section ka ba 3A subsection C jong ka trading by non tribal regulation uni barjela umdei banyo ya kani ka trade license bat ngila terpadu yai siya moran boram ba in no daka way ka communication daka city spok nigrem bana kdo sai kedar ba ka district council katkum kicing ibor juga kamla ban I trade license yung bar jala nama kidon kikasi ibarala ban tre kene kam kanlong ka babakala ba ukasi undo ya kontrak hari la jong udo karun yo bar ukasi unumla ban yo kontrak spok ngoti spok asam spok kon kata terter ni ya kadi kata kajing tubat ngi ai kuble iba punya itu iba la sim kai kene mana kalian kajing imador ila ong ba inpa ka city siapa deputy director admin jong ka nigrem bat pinsa ong ni uba ka ke CDC kamla ban ai trade license yung ni ubre uba khot singhania ubala yo kene ka kontrak ang tie pot nigrem ka ba ar pada ngi penparu kajing sokya ba hadin bangi yo jing tip ba uni singgana ula yo ini kontrak apa nigrem ula mundru ban be kami kasih bala trai lupang te pi tekane kalong ka subsi ru kata daw na kalian kajungi ngin yang scam bai manang ni sakaman ni hapai perman bai ya hukum gini ibreu kibak ni ya kabala jongi kasih hari jongi kata daw ni kumkan lembar jong pikiran patai kebor ni kwa banai ka kebor sing bai ba la rapidan cikte bonu nu karudon batrai kang batrai license la rapi bun kam pentip yang ingin le yang bodon kam kana ngabangin penku sen plon ya kane ka jing khai be an jogi barjala la kata bun phau snam ha kane ka ri ka jongi kane de ka jing ka par ka jongi gidan ka kanhun jong ka street itu jo kanam ka ban sim khya kine kam nang nis kaman ban pentik na tang gawai ba hakikat tu ka ne banagi banwan ba barok kini ki ba khai be an kinto lun wadu khasi unyo ban bala lai loi ban kamai lai loi habo kari la jong kani ka kam ka ba unyo senghania uyo ya ka laundry outsourcing mot kadan ko ka ki laundry service yang tiap po nigrem ki outsource by ban one side kita ki ba side kita ki ba tray ni kam laundry ki kasi tekani ka dei man stem ka yai be ka renewal ni contract ba mencuari ki kasi babat ya ka sulong apa udu no tau kasi uyo no dong ni ubam dei kasi menta bat kadon kumunga la batai mana bat kadon ko jing ban weng wat ikasi la tari ya kena kam hangte pot negrem la bon snam ke respon jung si apa ka respons ka jong bap ne kalau ba positif bang separat ba iri la ong ban chimkya mardori na ka desi council kin pha daka jing tho spok negrem ba ka desi council katkum ka jing aibor jong ka section 3A subsection C jong kan trading by non tribal hak kendai pasan pusau kabala kedau sai kedar ba ladon ki kasi ki barala menteri ne kam omla ban ai trade license su dokhar lekin pentip ya kan ni sa po kan digrem
ban ong sai kadar ba yau ni usungan yang ngimla ban ai license kanang ba kanigram kan chimi kisenjang buron kam ban ai no siki kasi pada ya kaneka kontrak Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya